Ka seng Voice of the People Party kan pynlong ïa ka jingïalang ai khublei paidbah na ka bynta ka jingjop MP u Dr. Ricky Syngkon, uba long u MP jong ka Lok Sabha mynta napoh ka Shillong Parliamentary Seat. Ïa kane ka jingïalang yn sdang naduh ka 12 tarik u bnai July 2024 ha Khliehriat ha ka por kumba 1 baje janmiet, ha ka 13 tarik 2024 ha u bnai July ha Mairang ha ka por 1 baje janmiet, ha ka 15 tarik bnai July 2024 ha Nongstoiñ ha ka por 1 baje janmiet, ha ka 20 tarik bnai July 2024 ha Shella ha ka por 1 baje janmiet, ha ka 25 tarik bnai July 2024 ha Nongpoh ha ka por 1 baje janmiet, ha ka 26 tarik bnai July 2024 ha Iawmusiang ha ka por 1 baje janmiet, ha ka 1 tarik bnai August 2024 ha Ïawpynsing ha ka por 11 baje mynstep, ha ka 10 tarik bnai August 2024 ha Patharkhmah ha ka por 1 baje janmiet, ha ka 17 tarik bnai August 2024 ha Mowkaiaw. Ïa kane yn sa pyntip ha ka 23 tarik bnai August 2024 ha Ranikor ha ka por 11 baje mynstep, ha ka 7 tarik bnai September 2024 ha Mawsynram ha ka por 12 baje mynsngi, ha ka 14 tarik bnai September 2024 ha Amlarem. Ïa kane ruh yn sa pyntip bad ha ka 21 tarik bnai September 2024 ha Ratacherra ha ka por kumba 1 baje.